Ha ka jingïalehkai Serie A, pdeng ka Torino pyrshah ïa ka AC Milan. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Torino ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka AC Milan da 2 la 1 haduh ba kut ka jingïalehkai. Ha kawei pat ka jingïalehkai Serie A, pdeng ka Inter Milan pyrshah ïa ka Genoa. Ha kane ka jingïalehkai ka Inter Milan ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Genoa da 1 gol la 0. Bad ïa kane ka 1 gol jong ka Inter Milan la ïoh ban thep ha ka minit kaba 78 lyngba u Lautaro Martinez. Ha ka jingïalehkai Ligue 1, hapdeng ka Lille pyrshah ïa ka Monaco. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Lille ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Monaco da 2 la 1. Ha kawei pat ka jingïalehkai Ligue 1, hapdeng ka Auxerre pyrshah ïa ka Marseille. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Auxerre ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Marseille da 3 la 0. Ha ka jingïalehkai Bundesliga, pdeng ka Dortmund pyrshah ïa ka Union Berlin. Ha kane ka jingïalehkai ka Dortmund ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Union Berlin da 6 la 0. Bad ha kane ka jingïalehkai u Guirassy u la ïoh ban thep haduh saw gol na ka bynta ka Dortmund. Ha ka jingïalehkai Premier League, hapdeng ka Bournemouth pyrshah ïa ka Wolves. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Wolves ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Bournemouth da 1 gol la 0. Bad ïa kane ka 1 gol jong ka Wolves la ïoh ban thep lyngba u Cunha ha ka minit kaba 36. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Ipswich Town pyrshah ïa ka Tottenham. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Tottenham ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Ipswich Town haduh 4 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Aston Villa pyrshah ïa ka Chelsea. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Aston Villa ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Chelsea da 2 la 1. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Aston Villa la ïoh ban thep lyngba u Asensio. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Everton pyrshah ïa ka Manchester United. Ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar 2 gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Ha kawei pat ka jingïalehkai Premier League, hapdeng ka Arsenal pyrshah ïa ka West Ham. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka West Ham ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Arsenal da 1 gol la 0. Bad ïa kane ka 1 gol jong ka West Ham la ïoh ban thep lyngba u Bowen ha ka minit kaba 44. Ha ka jingïalehkai La Liga, hapdeng ka Valencia pyrshah ïa ka Atletico Madrid. Ha kane ka jingïalehkai ka Atletico Madrid ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Valencia da 3 la 0. Bad ïa kine ki lai gol jong ka Atletico Madrid la ïoh ban thep ar gol lyngba u Alvarez ha ka minit kaba 12 bad 30, bad 1 gol la ïoh ban thep lyngba u Correa ha ka minit kaba 86. Ha kawei pat ka jingïalehkai La Liga, hapdeng ka Las Palmas pyrshah ïa ka Barcelona. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Barcelona ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Las Palmas da 2 la 0. Bad ïa kine ki ar gol jong ka Barcelona la ïoh ban thep nyngkong lyngba u Olmo ha ka minit kaba 62. Bad ïa ka gol kaba ar la ïoh ban thep lyngba u Ferran Torres ha ka minit kaba 90 plus 5.